Ka VPP Rambrai Jerngam Constituency Hakajilam Ba Robert B Walang Organizing Secretary Harengkat Kiri Rangba Bat Kilong Kemi Kibadai Kinongkit Kam Ka Party Hakakatnya Utarik Risau Arjar Husan Kalale Jurep Yaki Health Center Kibadan Sekitain Rimuliang Kibakentup Yakalangpi Sub Center Bat Kanong Lang PHC Haka jinglet jurep lalam bakal langpi sub center kepala depsna nadu senam arja arfuar henrei la shu eno kongreng klem dat pentrikam hadu menta bat kani kelabu jinge ikinong song snong kathang hadian kani ke parti kalal jurep ya kanong lang PHC bat ya kani doktor badihmi ya kani ke PHC ubal penpau ya shibun tili ki jinge namar ke jingdon bun kinong sha sumar hakathang katba kinong treipat kiduna Ulapan pau bagi dang duna shibun ki jingdon kam hakani ke PHC nadu ki tiar kitar ki dawai dasien nangta ka ambulansu kam tri kam shu nakani ke jinge bun sien lahap an pha kit no iki nong pang san nong stoin ke bachangai hadu live san kilometer lani sa shillong lengba ki kali cement kumta ka seng kalapan pau ya ka jingso diaw ya ka tarajur bak sarkar ka sim na ka banta kilat ai jingsumar ka thain sor bat khapsor ka balong no siliang kata baki chaka sumar nong kandong kisha i ben sabab lan kasop sentara po langpi kaba nadu senam arajar arpulai layo ban pendep ya jingtei tenre kat adu mentah ka jinglet jurep jungi nilap ketika si atau ketika sop sentara kebadan hati nadu ka ka laj kam padan nang ki jingdam kam lantung padan bat hadin ka jing jurep jungi layo banwan kendu ya ki doktor ni po nonglang kabadi pej ya ketika sop sentara te bat nagaling doktor ki batai ba haduk mentah ka jingpom bat la ban pentrikam ya kate ka sop sentar ka de ba kimpadon ya kaman poa umot nagaling jong ka health department kampat la ban penbiang gi nong tre te hadin ke jing keren ke jongi ha ka bede bat ka ni ka nonglang PHC ro hangni ting stu sibun gi jing duna ki ba ngi sutu ya ka jingdon kam ke jong pajba ka mala kasni ka ba ki nongpang lani ki basya sumar ni ki don kam bat ka jing i kalong ba nagalyang jong government kam la ban penbiang gi nong train market ka jing sutu hi ki nong kendong kam tam ki ba sya sumar ki ba de hakini ki than ki ba ka ni ka PSC kan kabakan ai jing sakri kini ki pajba tenre haduk mentah ngi sutu sai ba kani ka PSC kumba kalong mentah kadang duna hasibun hakibabun kiliang naduk kinong tre kimbiang bat ki tiar kitar naduk ki dawai dasin bat sibun ki jong dan kam te hakini ki port bladap nagalyong MP ro la yo banwan jongo angni ngile keren bat nagalyong MP ula pentip ro isaki bor ki bari kami ban le kerki hakabede ban penbiang gi jingdam kam re kumba kalong haduk mentah kita ki sulkut tang ha ki jing ekran kamdon e kaba ngiyo i bakala don ka jing keladur hakar kom trekam jong gini ki jong gani ka PSC kam tam le ha bede bat ka jing bom pat la ban pli ya kasop sental halangpi marangi sutu halangpi ki senang ki thau ki bade ha katu ke area ki don kam sisa ya ki lap jing sumar tenre menta ki hab anon be na do nang thi na jangai ba banwan pha sumar hangni nong lang PSC hangni ro kambiang nang ni ki haban le biang sa senang sto nyum ta ter te kini ki ki bangi yo i misngo ba ka sarkar kala shu ino khun swat palat kala shu le mina palat ingi kinong kendong tengin dak kerpat jur ya ke sarkar bahkan simkia mardor ba ya debat kani ka banta tam ka kwat ka khia ka bangi kinong kendong nisam jing la kalong ha ka bangin penpoi lane bangin lech sa sumar nomar babun ngi de ki baduk ki bakrdo ki bajenjar te kumba kalong ta nong lang PSC kat kum gejing ekran doktor watang kam ambulans ro kamdan kumbangi yo i ka ambulans untuk menta ka de ka ambulans ko la kondam nagalyang ki doktor kila persang ban pensngo ya kani nakapur sakapur ndai nagalyang ka sarkar haduk menta kamla ban le tingis ngo ba kini ki ba ka sarkar ka haban simkhia ladaya ki PSC ladaya ki jaka sumar ki ba dan ki jaka sar ki ba nakawe ka PSC hakawe ka PSC ki don marjan nalor ki infrastructure ki ba biang nalor ki doktor ki ba biang ki staff ki ba biang te
ngi para nong snong hapo ka jala ka ka jing ya pher ka jongi hakinong kendong kiba landangi pai haki infrastructure duna landangi pai ha ki staff duna bat habar kiliam te lengba kani ka jingwan jurep jongi mtangi pa kro ka basai sarkar ba sngobha to pej to khmilam ya ngi ki nong snong ki jaga kendong penklan ya ki jaga sumar jaga kendong kenang ba ki mensim ki ba koridor ki namdu ha ka ha ki jingpang jing sistem ki ba bunjai Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.